Giêsu ít là kỳ jong kỳ cam jong kỳ bình phao hà jing khao vai trai shim ya ka jai te ya ka ha seng kai bat ha da bor the bat sat ya ki kjat ki sen ran jong te po para ya ka bangale sim pi kho shisha kenya de la da na us im na sat ki kjat jong pi ru le kum ju bat sat ya ki wei ru